Menteri Rangba Kejelau Konrad ke Sangma Haka Laipui Terik Risau. Ulapli Paitba ya ka samoi long klas ka beningkong jongka Shillong Government College of Engineering ha college campus ha Maulai Shillong. Kani kejing peli kadai kesinjam ke bakrau ha kaliang ke puli puthi jongka Higher and Technical Education ha Meghalaya. Ha kini ke singilaya don lang sembut Menteri Rangba uba Preston Tensong Menteri Ketenat Pule Puthi ba Lakmen Rembui, Menteri Ketenat Arts and Culture ba Sanbor Shulai, Chief Secretary Dr. Shakil Ahmed, bat Commissioner and Secretary Education Vijay Kumar Mantri bat kiwei-kiwei. Haba ai jingkren Menteri Rangba ulai shim ya kene ka sengi kum ka sengi ka bansa jingken mau na ka benta ka Meghalaya, da ka boong ba hakisnam ki banwan nadu menta. Kin Paidin Shakani ka sengi kum ka sengi ba ka jela kala sedang ya ka Government Engineering College ka Beningkong. Ulapan pauru ka jings ngongu ya baro ki bala no senyang ha ka ban penurlong ya kini ka projek ka bala akmi lenti la selembha kata kentup ya ketenat pule puthi ki menteri sorkar ki officer bat kinong hikai. Ka jing sedang ka bakham slem kamut setia bangin syai syadien ong Menteri Rangba haba banjur baka teknologi kala banyarap ya ka Meghalaya bakan kiu syaprang ha ka roi kapar kumbalong ka India ha ka banking sector lingba ka jinglap ya ki buit trekam betemai kum ka UPI bat adhar. Ula kedau nuksa ya usamla engineer khasi na Shillong ubalashnahi ya ka software bapendonkam ban penkendria ya ka S4 HANA system ka yau ka perthai ka ba $10 billion GDA ka ba penrung lang ya ka speed of light concept ka Nvidia ban penduna ya ka por le test na kumba shisnem tang daki benai. Kani kala ja mentah Shillong uloong hababan rap ba ki he officer na Nvidia kila dep banwan jingo ya ka nong ba ban terwa ya ka jinga trilang bat ban penyar ya ka kam. Ulapan benaru baka jing jing hikai ya ki sanpongut ki samla kala sedang hapo jong kani ke benta da ka jing temu ban penhe syuk syaka arspa hadu laispa ngut. Ula ong bakum kini ki kabu kin pelilat iki samla ka jela ha kaliang ka artificial intelligence, computing and engineering. Menteri Rangba ula pentip ru baya ka benta ka baar jong ka Shillong IT Park on saplino ha ubnai no pra ubanwan ha kabakin don hadu laipo hajar seat bat baka company na UK kala dep ban penpau ya ka jing angnut ban sedang ya ka jing trekam wat shua ban pelaj pajba ya ka. Haba kedau lor ka jing kiu jong ka Meghalaya ha kaliang ka teknologi. Konrad ulapan bena baya ka National Artificial Intelligence Conference na kebenta ka than syate lamingi kanlong ha Shillong ha ka lahidu sauterik no pra arhajar arhusan kaban long ka jingyai lenti ka bakongsan na kebenta ka jela. Ha kini ka sengi Menteri Rangba ula peliru ya umau nong rim kum kadak ka jing peli ya kini ka samoi long kelas bat peliru ya umau nong rim ban shna ya ka RCC building batmai ha Shillong Polytechnic. Kani ka projek ka kentup ya ka workshop laboratory examination center smart classroom teachers room ya ka balabay tingka da ka NEC ka sorkar India. Kiwei pat ki bala ajing kren ha kani ka sengi ki kentup ya sembut Menteri Rangba ba Preston Tensong bat Menteri kam Pule Puthi ba Lakmen Rembui na lor kiwei.